Ka jingjia ha ka por 1 baje mynstep jong ka 7 tarik Naitung 2023, ha kaba la don ka jingshah wiang ding ki lai tylli ki kali bad ka jingshah kwang maw jong ka Laitumkhrah Police Station. Ïa mynta la lah ban ïoh lum khubor ba ki pulit ki dang kem shuwa tang ïa san ngut ki samla bad ha kaba ïadei bad ka daw tynrai jong ka jingjia, ki pulit ki ban ba ki dang pynlong ïa ka jingtohkit. Katkum ka jingïathuh ki pulit, ki san ngut ki briew kiba la kem ki dei na arliang mamla kiba don kti halor katei ka jingjia pynkulmar hapoh shnong Laitumkhrah. Haba ïakren bad u SP City, Bah Vivek Syiem, u la ïathuh ba ki pulit ki dang kem tang ïa ki katto katne ki briew kiba don kti ban ïashoh kiba dei na ki arliang mamla bad haduh mynta kim pat lah ban ong ei ei la ki dei na ki kynhun aïu bad na ka liang ki pulit mynta ki dang pynkhreh ban rah ïa ki sha ïing bishar ïa kitei ki briew.